Ke Indo-Tibetan Border Police Force ka khot online application nakabantai ki nongshnong jong kari India kata badai jong ki male and female lane kan bat shenrang including subject to Nepal or Bhutan. Te lagarpat ya ki candidates khamtam ki ba na po ka state Meghalaya pinsu ban shim ya gani ka kabu namar ki donda ki spartly ki vacancy post hagani ka Indo-Tibetan Border Police Force but nakabanta kite ki vacancies kade jong ki constable kata kitchen service ki de ki bahap tre hapo kitchen lane ha ke yingshat nakabanta ka group C non-gazette lane non-ministerial or temporary basis likely to be permanent of ITBPF. Selected candidate will be liable to serve anywhere in India or abroad. Igino ki candidates ki bala shajit na kubanta bapintrei ya kite ki post pin hap ban litrei habaro kawi ka ri India. Te nakata daw pi hap ban shim ya ka jingit kli alade lada pi shajit na kubanta bantrei ha kite ka post constable kitchen services te pi hap bantrei kat kaba kini ki Indo-Tibetan Border Police Force Department ka pha pi bantrei kata ko bumut habaro kuwe kari India. Tegumta kinu ki candidates ki bakwa ban apply na kumta ki post pi ha ban apply lingba ka online mode but yagane ka online mode las dang ban pli na du ka artarik u September arjar arpsau but kan kutru lane kan close ya kane ka application date hadu shitarik October arjar arpsau kata kumut pio shibanai bapin apply na kumta kate ki post jong ka constable kitchen services hapo ka Indo-Tibetan Border Police Force. Hangning in your page nakabanta ka details of vacancy, post-based roster, in the page kum ki reservation status, name of the post constable in kitchen services, total number of posts kadon hadu praspa khat khanai tili ki post. Te soba parlok khamtame ki badai na po ka state Meghalaya shim yagani ka gobu namar kadon hadu praspa khat khanai tili ki post ba phia ban trei hapo kitchen kata kabadai jong ka Indo-Tibetan Border Police Force. Particulars male kidon nakabanta ka unreserved kadai lies pa prap khandai tili ki post scheduled castes southway tili ki post scheduled tribes hadu nropo tili ki post OBC chispa alai pu pratili ki post but EWS drup khandai tili ki post but ka total nakabanta ki shenrang lane male candidates kande drews pa khandai pu nyu tili ki post nakabanta ka post yaki kantei padel lane female unreserved drup khandai tili scheduled caste neutrally scheduled tribes shipotally OBC arpsautali but EWS kharatali but ka total nakbanta ki female candidate kande chispa arpatali ki post but ka total nakbanta kite ki post baro ar kata chongki kente but shenrang kadon hadu praspa khat khandai tali ki post but nakbanta ki scheduled tribes kadon newpo tali ki post both male and female nakbanta ki unreserved kadon hadu south pa sanbopra tali ki post. Hangning ini page biang nakabenta ka pay skill and other allowances. Tinakabenta ka jingsiu pade ka pay and other allowances. Number A ka pay hangni kande ka level 3 in the pay matrix kata kan sedang arpui hajar nyospa hadu ndrup khandai hajar shispa kata kabade lengba ka central pay kabade 7 CPC. But other allowances kui pada gijing siu like nagate ka salary lane ka tulop pinyo pada kui hangning in page kum ki dearness allowances lane DA ration money allowances special compensatory allowances while post in specified border area free accommodation or HRA transport allowances leave travel concession free medical facilities and other allowances as admissible in the force from time to time under the rules and instruction. Pinyo kiwi ki jing siu pade nalor ka tulop pinyo ka DA ration nangta ka jakasa
kabai bam kabai late bai wan nang ta ka bai lishubu lada pipang pistom ru pinyo ya ka medical facilities kabade free te kita gide ki ada allowances shushu na gabanta katay kapus nginya pe hakabede bat ka eligibility condition ne ka shushu nginya pe hangne hakabede bat ka fiscal standard test lane PST ka description hangne pinyo i ngan shu pule lane ngan shu batai tang na gabanta jungi ki ST ki bade hapo ka state Meghalaya Tena kabanta ki scheduled tribes ki basa lane ki bade try na po ka state Meghalaya lane na po north eastern state ka minimum height ka pila ban apply na kabanta ki take post na kabanta ki males candidate kan de chispa san pusan meters lane centimeters but na kabanta ki kentay lane for female candidates kan de tang chispa sa punyo centimeters Henry nagamata ka chairs pade kan de nyopusan unexpanded but expanded pade kan de prapo centimeters tekan mawha parlok lada pikwa ban apply nagamata kete ka pus jong ka constable kitchen services pihak bandon ya ka hai lane ka jingjrong ka bade chispa san nagamata ki shenrang but chispa sa punyo nagamata ki kentay Ngini pa shushu na kabenta kumno ba pin apply ya giti ki pus tila radon ki candidates ki bom pat nang lani ki bom pat tip kumno ban apply na kabenta giti ki pus kabade po ka Indo-Tibetan Border Police Force kabade jong ka constable kitchen services te long ba nagaliang jong ka department kala kerpan ya kinu ki candidates ki bakwa ban apply pide ban late leng ba ka official website jong ka ITBP kata kabade ka recruitment.itbpolice.nic.in ti pihak ban register shoyalade Dagaba phi haban ya u email ID uba pura jungpi bat kumjuru u mobile number kenang ba lada kidon kinu ki notification lane ki information kiba don kamban pentip shepi te kila ban send lane kila ban pa lemba u email lane WhatsApp number jungpi te sumba ban ya ki email bat mobile number ubat tikena hakapor ba phi pendap lane ban register yelade hapo kate ka website tilada don na pleng jung phi ki bakwa ban apply re phim nang kumno ban apply nga kerpat ba phin bu ye kita ki jingli ki jung phi hapo ki comment section nang ba ngan tip langan hikai ne kumno namar ngayo i ba hakini ki singi amda don kam than ban da lech ki cyber re tanglong ba ki mobile phone ru kila long ban apply te lada phikwa ban apply leng ba ka mobile phone subha ban comments khnang ba ngan tip la ki don ne em ki bakwa ban apply leng ba ka mobile phone ya ki te ki post hapo ka ITBP naga ka application fee bade lane ba phila ban siu ya ki te ka application fee long ba ya ki schedule tribe candidates umdon kamban COAA te kata ka bumut ba ngiyo free ban apply na kabenta kite ki post re na kabenta ki way ki candidates kum ki general lane on reserve ki don kamban siu shispa tangka na kabenta ka application fee henry kan mau ha na kabenta jungi ki ST pade umdon kamban siu a te phila ban apply te ngakarpat ya ki viewers kamtam ki candidates ki bakwa ban apply subhai shim ya kani kabu persang kenang ba yo let's say ngiyo bantrei kite ki department kebede jong ka Indo-Tibetan Border Police Force te paranok viewers lada pipet ya kani ka employment news kamtam hapo ka channel ke jonga nama ngala upload shibun tli ki employment news kabayade ba ki department ba tilada phim pat yo ban page sumha ban page hapo ka channel ke jonga wat ya ki employment news hakaba kakardan bat karta ka jong phi ka ham namar kidang don shibun ba ki
vacancies lani ki khubor laikam ki bangal adep ban upload ha ka ba kimpat kut katarik te soba ban sim ya kabu apply no lada phi yolan lani lada ka kerdan jung phi ka biang but shusuru shwa bangan jam shafrang lani ya shakmat nak benta ban pensyai hak bedi bat keni ka post constable kitchen services nga kerpat ye ki viewers kamtam ki badang thmai hapo ka video bat ka channel ka jonga subha ba pin ya share lang so ki parlok ki bajan ki jungphi bat kumjuru ba pin ya like share bat kamtam ban ya subscribe na ka benta ki jing pentip lani ki employment news lani ki khubor like kam ki banangwan nang ne shakmat shusung in page hak bedi bat ka selection process lani ban jit ya ki candidates hangne nagliang jongga department la batai ba ki admit card pihak ban download leng ba ka official website jong ka ITBP but hadin ba lakut kate ka tarik te ban issue ya ka admit card kin sa pentip hapo ka official website te lada ki candidates ki apply nam ta ki te ki push bin so ba ban late sa kate ka website man la kapor khana ba pinyo jing tip hak ba yade ba ki admit card te kan don ru ka physical efficiency test but ka physical standard test na benta ka selection process bepinyo bantre kum ki constable hapo kitchen services ngine pe menta hagbede but ka physical efficiency test lane PET ka phase 1 hangne the event of PET are as follows ngine pe menta for male candidate 1.6 kilometer race to be completed within 7.30 minutes kata kabumud iway 0.3 kilometers pihaban pendep hapo ka new point lai per minutes but cutway fit long jump pihab ban pendep kin IEP 3 chance lane tang laisin laiwat pio ka kabu bapin pendep ya ketika 11 feet ka long jump lane cutway put but lai put sitang na benta ka high jump hangne ru pinyo tang laisin ka chance but na benta ki kentei bade Pras Pak meter race pihak ban pendep hapo ka 100.1% minutes but kendai fit ka long jump kaniru nak bagi kentei pio laisin ka chance ban pendep ya ketika kendai foot ka long jump tingnya pe menta sa ya ka high jump nak bagi kentei ka high jump kendai tang lai foot pio laisin ka chance ban pendep ya ketika lai foot Then lagar pat dia ki candidates ngatrai ka physical efficiency test kan dei ka basuk ban pendep te lada phi la ban pendep lane phi la ban pass bha ya kane ka PET lane physical efficiency test directly pinyo ban tho ya ka written test tingnya pinta ka written test ka don ka no ki marks pa pihak ban pendep ka no teli ki subject but pihak ban tho kumno te shushu shwa jam shaka written test in your page mentai ka physical standard test lane PST candidate who qualify in PT will be screened for height weight and chest measurement te din ba phila pass ya ketika PT pihak ban le ya ka PST kata ka bomut pihak ban theo pihak ban le theo ya ka height ka jingjrong weight ka jingkhia bat ka chest kumut ka shadem te lada phi biang lut yakine directly pinyo ban tho ya ka written test. Ngaso kumen ban bentip shupi ki candidates ki ban supply na kanta kita ki push ba na kabenta ka written test kan de tang san pho max te kan mau ba perlok na kabenta ka written test pi hab ban tho tang san pho max te kan de ka basuk nga thrai na kabenta ka te ka san pho max ingin pe minta lada phila dep ban pass ya ka PT bat ka PST pi hab ru ban download biang ya ka admit card ke jongpi shwa ba pin le tho ya ka written examination kata ka ba phya ban download lengba ka official website jong ka ITBP ka bangal adep ban pensngeu lene ka bangal adep ban police pi shakman ban na ka ka subject ka ba phya ban tho ya ka te ka written examination ka ba de tang san phomak kan long kumne ka ban kong kan de ka general awareness lane ka general knowledge kumbangi sha yatip mangi kum ka GK kane ka number of question ke jingkli kan don tang khatsan tali ki question bat ka marks ru kan don khatsan mark na mark kawi ke jingkli shi mark ka don tena ka benta ka baar kan de knowledge of elementary mathematics kan de ya ka subject mathematics kata
kabadai tang shipho tali ki question but ka marks ru kan dei shipho marks but kabalai analytical aptitude and ability to observe and distinguish pattern kani kan dei hi ya ka jumut jung perkhat jungpi ban test ba ya ka board jingla ka jungpi kani ru kan don khat santali ki question but khat santali ka mark te nagamta ka ba saw ba de to test the basic knowledge of the candidate in English or Hindi kani ka ba saw kan dei ya ka subject English te hangne pinyo tang supposedly ki question but shipho mark hi kan dei te parlok nga kerpat je pi ba lada pi shem jing e ban pan kre na ka banta ite ki subject subha ban comment subha ban bu ki chingkeli nang ba lada don na peng ki candidates ki ba apply ye ki post de ki bom shem lala ban pan kre te ngan sayarap e pi kumno ban pan kre na ka banta ki subject namar ka de tang san phomak te ka basuk e ye pi ba pin pas ru lada phila ban pan kre ha ya ki subject but ka duration lane ka por ba pin tho ya kate ka written examination kan dei hadu shikanta san phomak shikanta pinyo po te kala biang bha nama pinyo ban perkhat ru phio ban perkhat janai ha ka ba dei bat kate ka written examination but ya kate ka written examination kan tho da ka OMR sheet te ka OMR sheet ru yo let's say lada don ki candidates ki bom pat ju mlin ban tho OMR sheet ru subha ban sakomen ngan lada pimtip ngan sayarap epi ka igata ka OMR sheet but ka ba khamso tanat shushu kalong hangne ngan batai pi ha ka bede bat ki mark te ban pass ya kate ka written examination kan dei tang lai phu lai mark nakamta ki ST kan dei tang lai phu lai mark ngathrai kade ka kabuk siar yanga yapi ladangi apply na kamta kite post namar ka written examination ru kan dei tang san pho mark handai ban pass ru kan dei tang lai phu lai mark te sobha ban kre bha lada phi la apply na ka banta kite ki post jong ka constable kitchen services ngine pe menta hakbe dei bat ka educational qualification la ne ka kardan ka bapila ban apply na ka banta kite ki post kan dei ya ki candidates ki bala pandem ya ki bala pandep ya ka class 10 na ki recognized board lane ki bala pandep ya ka NSQF level 1 course in food production or kitchen from National Skill Development Corporation or from the institution recognized by National Skill Development Corporation. Kata ka bumut ki candidates ki bala pandep ya ketika training kapa de shapang ka food production lane ka rukom ban penmi ya kabam te phila ban apply. Henry ka bakongsan e kande ya ki matriculation te kino ki candidates kamtam e ki badai na po ka state me khalaya ki bala pandep ya class 10 so ha ban shim ya kane kabu apply no na ka benta kite ki pras pa khat khandai chili ki pus kabdai jong ka constable kitchen services titang komtahi hakabaya dei bat kene ka employment news kabamta kasi te lada phi don AA ban kali nalor kini ki bangalade ban batai shapi subhaban bu yigita ki jingkali hapo ki comment box section khnang ba ngantip kumno bangan pankre dane kumno bangan batai ya kita ki jingkali ki chongphi te saisen pan agar pat ya ki viewers watnum ya comments klumar klemda page ya ke video lane watnum ya kali klumar klemda page ya ki video hadu bandakut watnum skip watang khanderu namar lada pi skip hinum yo jingtip shu te page nadu basdang nadu bakut khnang ba pinyo ki jingtip ki bapura tilada phidang dei ki batmai hapo ka channel bat ka video jonga khamtam e ki new viewers kerpat e phi sachen pat ba phin ya share like ba subscribe na go banta ki employment news ki banangwan nang ne shakhamat titanga tahi khublei shibon